meghalayapost.news. Ni, ni, ni. Wow. Ka la don ka jingjia ba bthei ka tiar pynkhluit um geyser ha kamra sum ha ka ïing Bah Donbok Jana Nongbet ha Jaïaw Pdeng, East Khasi Hills, ha kaba ha katei ka jingjia wat la ym don kiba la mynsaw, hynrei ka la wanrah ïa ka jingjulor kaba jur bha ha ki bynta ka kamra sum ha katei ka ïing. Katkum ka tyllong khubor na ki pulit, la ong ba katei ka jingjia ka la jia ha ka janmiet Singsaitjaiñ ha ka por kumba 2 baje 35 minit janmiet, ha kaba katei ka tiar pynkhluit um ka la bthei kynsan hapoh ka kamra sum. Shuwa ban jia katei ka jingjia ba bthei kynsan katei ka tiar pynkhluit um, la ong ba ki briew ha katei ka ïing ki la sdang ban pynkhluit um ha katei ka tiar pynkhluit um ha ka por 11 baje eiei mynstep, hynrei dei tad haduh ka por 2 baje 35 minit ba katei ka tiar pynkhluit um ka la bthei kynsan bad kaba la pynjulor ïa baroh ka kamra sum ha katei ka ïing. Halor katei ka jingjia ba bthei kynsan ka tiar pynkhluit um, ki tiar ïing, ki trai ïing ki la ïathuh sha ki pulit ba ka jingduhnong haba julor ki tiar ha katei ka kamra ka la kot sha ka 3 lak tyngka tam. Ani Donbok i pa, i pa i leh kumno i pa? Ani bok i. Hello, ka sa tang shu dep shna. Ani. Potassium, ju dei bthei potassium. Ani Donbok i pa. Ani. Oh. Kumut u setup tu, nungta. Kumut ka melei. Ni, na jong na shu. This side. Ni, ni, ni. Wow. meghalayapost.news.